Dak jing tu ban penslor bat ai men sem shu ya ki samla ka thañ bagin nang tre shitam bat minat haki jing pule jongki ka Ranikor Constituency Development Committee hapo ka jing lamu chairman uba Pius Marwan ubaderu MLA ka thañ menta ka singi lai tarik nai weng araja atwar kala pynkup burom ya ki hispa prapu arngot ki samla pule ki bawan shakmat haki jing pule jongki haki kerdan ba pher Nalor ki samla pule ke RCDC ha kari ngasngi kala yo ru ban pynkup buram ya ki samla ki bala pendap ki jing pule doktor kum joru ya ki samla ki bala wanra nam ya ka constituency kum ha ki jingele kai sports pat kiwe ha kari ngasngi la don langro uba lakmen rumboi Menteri Ketanat Pule Putih ke Sarkar Jela ke Kongsi Kharkongor ke Deputy Commissioner Southwest Khasils District uba BJ lalu Superintendent of Police Southwest Khasils District bat kiwe ki officer sarkar ringkat ke jing saki kikme ki pa ki nong hikai bat ki samla puli jong ka dong ka thañ layo ban penpho penpheng sho ya kane ka program ha kane ka sngi da ki surging rai bat ki jing shat tan rai na ki kan hon ba pher kum ka hajong dance ka garo dance ka lingam dance bat ki jing shat khasi tan rai na nomitmat ki batrish tombha na utakon bat uday brew uba ngatray kanega thañ para away kan sakhi bale nga pawan aga katra malakan sakhi bat ki school kelen kila don kibas kila kala bat nunta shushu ida kala bat ke mga kren bat uba pius hapo assembly ura ya di trong konstitusi ka sarkar khasa bat na kubur bat na ong nada ka sarkar kala umbu kide bat pe ko kini thai pia isku nado bangawan aja kendai hadu benta di ba pios idang kentur pegi nang persyang ke ka bangin la le pabhatan na benta kanega thai namar ba kanega thai ka don ke jingkermen bong mane la dau priu badak samla ubala ban persyuri para samla kamau onda ula biang ni jadi unda untuk show bak ngai bak thai Ranikor jengi ka thai wasan ndo ka thai wakaji ka thai Meghalaya ka thai balak kin don ka kiu nang ne shakma the ki piklok pa no ki samla bro ai ti ko ka ti ra tri ba pios ko present jo ka Ranikor Constituency Development Committee ya trailang ba nang yai kintiu lang iwe kumba u kintiu ya kini ke bayo ya awak i recognize ki phiri recognize ki kam ni ko nang ba kanai konstitusi kanang ki sakma